ngap pediang sobha ya phi iwe iba pe ya kani ka YouTube channel ka jonga te hangne ngan wan ra ya phi ya ka wei ka khubor ka brang shu mission napo kanong ba Delhi katkum ki talong khubor balami napo kanong ba New Delhi laya thu ba nang ne shakhmat ennom sha shu ne pediang ya kinu kinong China ki bawan bansa hapo ki hotel nan lane ki guest house ki badon hapo kanong ba New Delhi kane karai kalami hadin blamen jurlang daka Confederation of All India Traders hakaba baro kinong khayi bat kinong penmi tiar kila menjur lani rai ba nangne shakhmat ennom thitshu yakitiar ke bami napo kari China laya thu shu ba kidon kumba lai hajar tali ki hotel bat ki guest house ke bla menjur yakani hapo kanong ba New Delhi bat kila ongro ba nangne shakhmat ennom shu ya uno ni kanu kabriu kabawan napo kari China bakin summit hapo ki hotel lani ki guest house ki badon hapo kanong ba New Delhi kada kubla penlong yakinong India bakin bitar batle kumne kadai ba hadin kajing sha penyap jongki arphongut ki sipai India haki sipai China kabrang shudeb jeshan hapo Ladakh katkum kajing ong jong u general secretary jongki hotels napo kanong ba New Delhi laong ba nangne shakhmat ulakhmi lenti ba baro ki try hotel bat ki try jongki guest house ba pher na baro kari India ba kidai banya but renti bat butlang yakani karai laya thu shu ba haswa ban rai yakani karai kaladon ka jingya ka jia ka bajur bha namar bun napdeng ki businessman kiladom bha bat bitar sat yakani kabaki ong ba nangne shakhmat enam thitshu yakitiar ki badai bat ki ba penmi napo kari China Henry ki try jongki hotel bat ki guest house ki la ya shakhmat bat menjur ba nangne shakhmat enam shu ya unu ni kanu kabriu kabawan napo China bakin sa hapo ki hotel ki bahap hapo kanong ba New Delhi katkum ka jingkren jong u National General Secretary u Province Khandelwal jongka Confederation of All India Traders ulaong ba ulap diang sobha yakani karai bat ulaong ru dakabashai ba baro kibriu ki badon hakaleng jongkari India bakin snobha banmi shakhmat ni join banyak sok tilang banang ni shakhmat enom thitshu yakitiar ki badai bat penmi napo kari China te tangkini ki khobor khuble shibun